Ngai U Blei yapi ki parabangit jong ka Balang U Blei mekalia badasam ki parabangit Kristan baroh ki parlok ki parajor hakakerteng ka jong Jesus Christ unang padem baije jongi ka khubor ka bangakwa ban kren hakane khubor kalong tolong shlur pi ngangala job ya ka pyrthei tolong shlur pi ngala job ya ka pyrthei habang apusan ya kini ka jingkyrkhu ka jong Jesus ki jingkali ki bawan hanga kilong balai Jesus kren kumne kamut ayu dan ayu syakmat haka jingem jong ki sunran lane haka jingem jongi ki Kristan kabangit em haka de ka pyrthei dongit pe haka de ka por ya ka ne ka khot ka ba lai phulai nakalanong ka ba khat riu ka gospel kat kum loannis ka gospel kat kum loannis ka ba khat riu ka lanong kat khot ka ba lai phulai u ong hanga pinyo ka jingsok haka ka pyrthei pinyo ka janjar hanga pinyo ka jingsok haka ka pyrthei pinyo ka janjar wei tungin pen jisu ang pinyo ka jingsok hanga kane ka jingsok ka dai ka jingsok ka jong blei Philippi ka long ka basaw kat khot ka ba nyu lani ka jingsok u jisu loannis ka long ka khat saw kat khot bar phunyu baroh ki breu ki kwa ban yo ai ka jingsok manubam kwa ban yo ai ka jingsok katni ngile ka long ban yo ya ka jingsok kane kamut ba baroh ngin chu yo ya ka jingsok ten rai tongin prakhat jisu ong ya ka ni te henry ngi yo yakata ka jingsok da ka bangi ngeit yo jisu ngi kala ka bamot ngi yo ya ka jingma ngi yesuk baru boleh upoluang ngi yo ya ka jingsok da ka jingpan kesan yangi da ka jingen ngi dan ka jing yesuk baru boleh dau try jongi u jisu Christ rom kalong ka basan kat khat ka banengkong u jisu angru ya ka jingsok nga eno happy ya ka jingsok ka jonga nga ai happy kumbaka pyrthei ka ai nga ai manga happy wat ki kuslai lomne wat shepting wat ki kuslai lomne wat shepting loannis ngom khat saw kat khat par phnyo kani ka dei ka legacy ka bau jisu ulakular ban ai hakisunran ka jong u wat hangi ki bangai baroh haswa pa unsyasa narpna kane kane ka jingsok ka ba kan jaman sem ka ba kan jablei ka ba ai hapo ka donot jongi iwei piwei habadon ka jingsok blei ka pen kemen ka ai bor ka be ya ka jingkuslai ka jing shepting baroh ha ka jingem u jisu ong wat ki kuslai ka donot ka jongpi lomne wat shepting penyo ka jingsok hanga u jisu ulong em ka jingsok esaya ka long bakhandai ka khat ka ban riu usun syari ka donu ka jingsok ka ba phlabat ka ba mayan hadu ka takata kane ka jingsok ka bomla ban batai da ka jingstart bat da ka jin shempang briu ka jingsok u jisu ka ai bor ban pen kemen ban yaisha bat ban nom shepting haba pang haba chitom haba ngishem kinu ki jinjar haga jingem hapi long marway ne ha kanu ki jinjar jong ka jingem kham tam kom haga ne ka por ka jingpang khlam corona la ne covid khat khandai ka bala tono ya ka jingsok ka jingkmen nangi bon kila khuslai bat kila shepting shisha U Blei shim la thu haga ne ka pyrthei ban penjanjar nrei thmu ban ai ka jingsok kane galakta kane ka jingpang galakta yo badok yo beruspa bad ya baroh ki breu haga ne ka pyrthei slansa klam le shileng galakta te kane ka jingsok ka dei tang hau jisu ka bangi dei ban yo kane ka jingsok ka dei ka bor ka ban sinshar hapo ki donot jong ki bangai baroh batu ai baka jingsuk ukres kan sinshara ki donot jong pi batu long
kiba sngohu kolosai kelong balai kat khat bakhat san tu ai baka jingsuk kan sensyara ke donut jong pi bat tu long pi kiba sngohu shu polong te kata ka jingsuk kaba blei kaba jong blei kaba palat ya ka jing shempang baroh kan ri jai kenya ki donut jong pi bat ya ka jing mot jong pi how Chris Jisu Philippi kelong kaba sao kat khat kaba nhiều ka jingsuk jong Jisu ka kham krao ya ka jing pang ya ka jing jari ka bang yeshem ya kan du hagan ka pyrthei amdan ka jing shem ka bor ka jing shem phang ban batai ka ne ka jingsuk ka bari jai ya ka jing mot chiper khat ya ka donot jongi baro how Chris Jisu to ngeit ya ka ne what I learned bangin kuslai lane bangin shepting naba utlong uba kham krao uba happy ban uba ha ka pyrthei ka shithi loannis ka badang kong kalang ka basau ka khat na ka basa naba ulong uba kham krao uba happy ban uba ha ka pyrthei kane ka jing suk kamot bom don shu ka jing pang lane ka jing shitom kade ka jing suk hapdeng ka jing jinjar kade ka jing suk haba be ki eryong jong ka jingem kade ka ta ka jing suk ka bangi don how Jisu don si bon ba ki brio ki bakwa ban yoi ka jing suk ki be ya ka jing suk ki kwa ban yoi ka spa te henrei ka pyrthei la neu saitan ulai lambakla yaki ban yale ban yo ya ka ta ka jing suk da ka ba kamai ban yo ka spa da ka ba bam hok da ka ba syukur da ka ba bam sap da ka ba tu da ka ba penyam bat da ka ba yale mukot dumaru dan pat kibiyale snobha haka jing snobha pyrthei da ka ba di ke kiat di drugs bat ki kam auria ba bon jan te hap deng kita ke jingle baro kimyo ke jing sok dalale ke namyo ke jing sok kinangat penban haka jing riam pa jong syaitan dan pat kibamot bat ka ba yo ye ke jing nang ke jing start kaspa ka pho ka kamai ka kaji ka kam ka jam ka jing ka sam nrai ka taru kamlaban ai ka jing sok wai perlok jengau le thu ba ka wai ka long yeng ha chanai ki don arngut ki khon shenrang bat kan thei uk pau long engineer khu long engineer ka keme ka long ka doctor ba ka khon ru ka de ka doctor kini baro sangut kim yo ka jing sok ha ka jing im jong ki kom ka long yeng ka long sam nama bom yo ka jing sok kini baro sangut kilarai ban penyap no yalade bat syua bakin penyap kila tho haka kot sada da ka ba ong ba phim dai ban kanno yanu te kane ka rai ka dai ka bangi la shem hi da ka mon snobha te hadin ba kila tho kila penyap yalade kimut da ka ba penyap ban yo ya ka jingsok te sipun kila ngat haka ni ka jingriam jong syaitan naka daw bam yo ya ka jingsok kila penyap no yalade hagani kasnam arpau kebala dem na neu jingpang corona dan cipun ki samla ki penyap no yalade namar ki la do jingkermen bom yo shu ban pule na ne bom yo shu ban trikam bat kumta deter ki la penyap no yalade kene gadi ke pop ke bakra ban penyap yalade to kala ke bemut piwat wat ye ke jingsuk dakalanti bom day pi ki bale pop pediang yo Jisu kumonong penem bashimet jong pi on map no pari ye ki pop ke jong pi pin yo ke jingsuk how Jisu pinam yo ke jingsuk hawai pat dalale pinam yo ngin yo ye ke jingsuk day dang how Jisu u Jisu ong pin yo ke jingsuk hanga kabaar u Jisu ong hakata ka pyrthei pin yo ye ke jinjar u Jisu ye thulupa ye ke ne ki sinran hata ka po kane ka deiru nakabanta jongi ki Kristan hagani ki sngi hagata ka pyrthei pinyo ka janjar hadu manta kane ka yai im kane ka yai long u blei na du bas dang shimla thmu yo breu ban thau yo breu ban bu ha eden ba unlong ba janjar u blei la thmu ha eden ban ai ya ka jingsok
dan rai ka basungsi kalong bau Adam oleh yai persya ya ka mon ka jong blei ka jingjenjar kala sedang naduk pereden naduk bau Adam ulah ha pa kepok kata ka jing bom kongu yau blei bat kata ka jing le persya yau blei kepop kala sensyar bat kepop kala penjenjar yau Adam ya ke em bat ka jing baroh bat kani kala kata ya ka pyrthei baroh kani ka pyrthei ke belak pop kani ka pyrthei ke penyam kani ka pyrthei ke bangiyai kat kum kala kamon kat kum kamon ke jong blei baroh ki briu bat ki jaj ben riu ha ka pyrthei ke la pop ka pop kala penjenjar yau briu ha ka jing besimet ya ka jing ka sam wadadu ke emlang ka salang bat ka pyrthei hi baroh kawai upol ru laong baulamat ya ke jing jenjar bat ke jing penkordit jong ka pop ka ba la temrau ya menba umpat kala ka bamot upol wong ka pop kala penjenjar kordit yau udong ngau briu ubasya la not kop ngau briu ubasya la not kop uban pelai no yanga nakamet jong ka ni ke jing yam kani ka jing perta jong ka jing kordit ban pelai no yanga nagane ka met nagane ka jing kordit nagane ka jing yam rom ka long ba nyau kat khat ka bar pho hatu kani kam long kum ta ha kani ki sngi nio i ka jing kordit nio i ka jing jenjar ka ba ki briu ki ngat bat ki le pop kani ka pom ka la her pateng la pateng nadu ka por jong Adam hadu kini ki sngi menta namar kumba wa Adam baroh ki yapno ka sithi ki jong Paul shiki Korinth ka baningkong kalong bakat san ka khat bar puar kani ka pop ka jing pom kongu yau blei kani ka pop jong ka jing le persya yau blei kala kharoi shibon haki jaj jing sniu ki bal penjenjar ya ka pyrthei ubreu ulalong unong thau jong ka jing jenjar trouble maker unong thau ka jing jenjar trouble maker namar denamar kapop ka bersensyar ka jingem ka jing jenjar na ka jing bam sap ha ka sensyar khadar ka jing dok ka jing kerdu kam kerdu jam ka jing kerdu jing bam ka jing penjot jong ka meriang bat ka jing pang ba bon jat ki ba blei ulah sempat yau briu ha ka ka pyrthei khamtam na ka jing pang ka bang yamat menta ka jing pang khlam corona covid ka bakat khandai tungen pet kat pang ye ka ne khandiat ka ne ka por ka ne ka jing pang khlam kala penjenjar sisya ya ki breu baroh hakini ki sngi ka bang yamat menta ngelio i bo blai ula sya ye ka ne ka jing pang nadu usnam arpo hadu menta arpo ka bangim tip lanukan kot kala penkot mari ki bastat baroh bat kala kta ya kerkom perkhat jong ki breu baroh bat khamtam kala penjenjar bang yo i ka jing jot ka bakrau ka bakta ha ke emlang ka salang ha ka ri ka pyrthei baroh ka we kala kta ya ka sensyar khadar kala kta ya ka yo ka kot kala kta ya ka jing pule jong ki samla bat ki khna ka bang yo i hadu menta kam ya bet shu kani ka jing pang khlam kala lute ya ka jing sok naka download jong ki breu kala penjap kala penjatru usaitan ula treasure haka kerteng jong ne klam corona ngiyo i kala penjap bat kala penjat thiau kani kalong kata ka jing ka bang ya kendu ka bang yesham u blei thmu naka banta ka jing sok hanrai usaitan ulawan pan penjat ka Ktien jong blei ka ong Jesu hiu ong unang tu sim lawan henrai tang bam yo tu bat bun yo ban penjam bat un penjate ngangawan bakin yo ka jing im bat bakin yo ka haya karu ka bot ka jing sok henrai usitan ulai yo bat penjat bat ban penjam ya kane ka pyrthei ka bangi ya kendu mentah kom ta ki bangi ngi yo i ba blei ulai sya ia ne jing pang khlam ban penjap ban penjot hadu kata-kata anai pedang kini ngi hapan yale ya kan dia thma jong ka jingem kala penjen jaru
hak jadi bagi jingit kalau kita ya ke jingit hak bon rukam kalau kita bangem yo syuk ban si jing seng lani ban yaman ni blei hak jing bani pan sai ke ktien ke jong blei dan bon ru kibala kuslai bat kibala syepting nakane ke jingpang bat kalau pen kelumari ke jimot si perkhat kamtam hak bastang ke bangela yo igane ke jingpang yo i bon kim la ban ngeit ia gane ke jingpang nak tak daw kim kongu bat ki le persya ia ka jing ptha jong ka sarkar lang ba ka health department kale ne kta shibon bat kala pen priang pen ban ia gane ke knyang jingpang hakini ki singi ki por ki bladem ki doktor ki nurse ki la jenjar nama ki habban tray met bat menmet bat mensingi ki tray shitam ki la jenjar henry ki la IT lot ila ka jong ka jengem dan ki doktor dan ki nurse ki biathu bakyong ki jaumat aba ki peit ya ke jing kodit ba ke jinjar jong ki nongpang aba ki excited ya ke jingem ba ke jingyang wat ki doktor ki nurse su ki jinjar namar ki hapong pong ya ke PPE hak por hak jeka ke haba shit kat no kanong ka bajenjar bat ke basitom henry ki hapan sya ene ke jinjar ka jinjar na ke jing pangklam kalau long sisya ke bapla bat ke bala penkordit ya ke jingem jong ki breu hak pyrthei baroh hak jingduwai shaman sem ke basis pa anyo kat khot ke balai ka ong da jingjar ba me pha ring yanga kham shajan hakini try ngak loi bansha tang bat me ngan kham jan haba me long hak jingjar bat hakini ki baroh ki la jahame hakita ki sngi ki bakhatdu man phai shautrai bo blei jong me bat man kongo ru ya ka ktien jong Deuteronomy kalong ka basaw kat khat ka balai pho hap deng ji jenjar ki breu kin wat yo blei kin phai shaw blei kin kongo ru ong ka ktien ka jong blei kani ka jenjar saka waipat ka jenjar ka bangakwa ban ra ha kan ka por shapang ta ki jenjar ka bo jisu ong Hashwa ka jingwan no jung usha ka pyrthei wang kin stang ki por jong ka jingjanjar Matthias ngam arpusaw kat khotopra ngayo i ka jing shukor bakin jaman sim kata kin mi kinoi thul palam le kinoi kai balam le kalan gospel Matthias ngam arpusaw kat khat ka basaw ka basan bat khatwei ngayo i hangne ki pen kulmari ki banget ki kulmari ka jinget kene kene ki jinjar ka bakta ya ka balang nang ta ki waipat ki thma ki nam snew ki jinyap them ki jin khnyo juma ka long shibon ha ki jaka Matthias ngam arpusaw kat khat ka ban reu ka banyo bat papra nang ta ken donru ke jin pen shitam ben ye ki kristan lane ki nong bot jong jisu kanang kraw ha kat khat ka bakhandai si bonru ki ban ino ya ke jingei namar ke jing penshitam ben namar ke jing isi ke jing shoni ki kristan si bon ken paiden but si bonru ngin yo i nang ni shekmat u jisu ong ka jing shon jong ka pyrthei ka bamot ka pyrthei ka mot ki breu ki bam ngeit yo jisu ki biele persya yo blei kini ki long kinong shon jong jisu ban ye ki breu ban ye ki bat ye ki breu jong blei langba ke history hak ktien ke jong blei ngel yo i ya ke ne ke jing shon ya kita kinong bot yo jisu pule ke khat ka bakhat khandai kong ka pyrthei ka shon yapi namar ta us im jong ka pyrthei udei us saitan yones ngom khat ar kat khat ka blai phuwei nginam so phla haba jing jar ki wan ke jing shon ke jing isi yang i kristan kan nang kraw nang ni shekman hakat khat ka ba khat a ka jing bon jong ka jing bon jong ka kambaman ka bau jisong ka pop kan man bon ka jing nge ki ba bon kan man kriat a ka jing shirkhei kanang bon amaki kan ba baman kanang roi kan penjen jar ya kan ka pyrthei hado jisuong apa dengkan ka pyrthei ka penjen jar uong ka gospel jong ka hima on ya lap hak pyrthei baroh ngi i o plau jisu wang wat apdeng ke jingjen jar kat ni on ya lap ya gospel ngi kum ke bangai
U Blei say kiba ngeit kiba shlur ban yalap ye gospel yalap ye jingsuk yalap ye jing panem how Jesus kabalai u Jesus khat yang ibarwang to long shlur phi ngala job ya ka pyrthei to long shlur phi ngala job ya ka pyrthei kamut ayu phi kane Ktien phi kamut ikisin ran ha to ko por bat kamut yang ikistan baroh kiba kala ke bamot kiba ngeit yau Jesus kumrang panem haka jingim shimet tolong shlur pi Kristan haka pyrthei baroh kani kala ka jing khot yang Kristan bangi long shlur kani ka dei contain ka jing ai man sem ka jing ai jingkmen lani ka jing ai jingkyrmen jong trai Jesus habangi don haka thma kalong ka dawai ban ai bor yang Kristan ban yale kitma jong ka jingim baroh ka donot ka bakmen kalong ka dawai ka bapha kitab probab kalong bakat nyo ka khat ka ba arphua ka donot ka bakmen kalong ka dawai ka bapha hakani ka pyrthei ni don sibon ka jile jong ka jingim hap teng ta ka jile to ngin shim yi ne contain ka jong Jesus ngin pen shlur ye ki wai pat ngin ai ben sim ye ki wai pat hab deng ka jing kin yo bor ban yale yaki thma jong ka jingim kin shlur kin kemen u blei ai bor yaki ban yale pat ban job u Jesus ngala job yaga ta ka pyrthei man ta ka long ka jingrem jong ka ne ka pyrthei man ta on shop no shabar yaw sim jong ka ne ka pyrthei yones ngom khat ar kat khat ka balai phuai nang tapat shushu ka Ktien jong blei ka ong habala pendam no iki kot jingkular bala tho ki niam kurukam ki bile persyayangi bat ula weng no ru yaka uda sanar yaka haka dingpna bat ula la law no naladi yaki kin jingsen sha bat yaki bor ula tat rong yaki haka bapa udarisa halor jongki haka dingpna kolosai ka ba ar kat khot ba khat saw ba khat san kani ga de ka jing job ka jong Jesus kajing job ta kajing yap haga dingpna Calvary bat ka bor jong kajing mi pat la shop no yau satan us im jong ka ne pyrthei ubasin shar yaki bom ngeit yaki taki bom bayale persya yau Jesus kiba shon yau Jesus bat uni satan uyale ban penshoy yaki bom ngeit ban pensitom lani balong ka daw jong ka jinjar haga ne pyrthei Niyo paru Jesus la risa. Ula risa ka jing job hading pna. Wang long shlur kala job ya ka pyrthei. La pin pule ya ka ne pin shem ya ka ne ka Ktien ka jong U Blei ba ai jing shlur top shlur phi. Ngala job ya ka pyrthei. U Jesus la don ka ne ka pyrthei. Lais nam shiteng balo trade dep ya ka mission. Ka bok pa ula pha ula ai hau. Ula yalap ula hikai bat ula pen khia bolole kamba ula pen khia ki bapang ula be yaki ksoj bat ula pen imru yaki yobalaya yaula saros pule yoannis kalanga bakhat wei kat khat ka balai puprad wasabusa u Jesus dang long uju ompat kala ki Ktien ka jong Jesus ka bor ka jong Jesus kalong ka ju ka imna bom jikot se bom jikot tungin long shlur da ka jinget ngin yalap ngin hikai bat ngin aiman sim iwei pat ban pla yau Jesus ban yathu yau Jesus yaka por jing pengkhia ka naka jing pang baroh kham tam ha ki por jong ka jing pang khlam tungin yathu yaki wei pat don ka bor ka tanga jong Jesus an pengkhia ki pang Jesus pengkhia adu menta yaki pang ki basitam baroh ngimdai ban shepting tungin yale bat tungin job ka jingduwai jong ka jingei kan pengkhia yau to bapang ka jingkyrpat minot ubahok lani ki bahok kala shibon Jacob kalang basan kat khat pakhat san pat khat riu pilabadon kitma bakin jaman sim haka jingim jong pi haka yeng ka sam kamdon ka jingsuk pi jar kumnungen le hangno ngin bensiat ngin bread yikita baroh uji suang pinyo ka jingsuk hanga pinyo ka jingsuk hanga tungin ngei how Jesus ngin yo ka jingsuk
nghiên yoru ya ka jing job na bau long kam krao uba happy ban uba ha ka pyrthei ka loannis ka barang kong ka lang ka basao ka khot ka basao ai utau bala job not thiau ta ka pyrthei dei tang uta ken uba ngeit bau jisu long khun U Blei dei tang kita ke ngeit bau jisu long khun jong Blei dei tang jisu bala job dei tang jisu papan khia dei tang jisu ngin yo I ka jing kaba kerhai kom tanga khot ya phi ki parbanget baroh ban ngin ong kom ba ong upo henroi hekini ki baroh ken ngi job thiau dau ta bala I jangi henroi hakini ki baroh ken ngi job thiau dau ta bala I jangi rom kalong ba phra kat khot ka balai phunyo kini ki baroh kamot ya ka jing la not ka jing shipa lane ka jing shitom ben lane ka jing than lane ka jing langkhoi lane ka jing ma lane ka wallam lomne ki kiba la long manta kamot kini ki jing ka jile ka bangi mat manta wat ya ka ta ban sawan lomne ki ru ki ban salong ka bangem tip ki jin jar ki bakrao ko mangilai kren shakmat mantan ki jin jar ki jing ki nangwan ten roi u jisu la job na ka banta jongi ka shithi ki jong Paul shikinong rom kalma pra ka khot balai khundai ka shithi ki jong Paul kalanong ba pra ka khot ka balai pusan bat ka lai pu pra ngi job dauta u balai I jangi namagata tolong shlur phi u jisu la job ya ka pyrthei a khot ya phi baroh tolong shlur phi u jisu la job ya ka pyrthei ngi don sikaliang ka jong jisu am sikaliang jong ka pyrthei ngi don sikaliang ka jing job ha ka jing rwai shaman sem ka basan spa so phulai ka kren phang ka jing rwai ki nong job ngi kam khi joy phi ki khon jing panem yeng yele yu nong shon yeng joy phi kan hon bala panem to pen her yo nong shon tor she phang yo nong shon yale kan hon jong try hadu banayo jing job daga snamu jisu try ni kam kraw yikinong job daga snamu jisu try ni kam kraw yakinong job ka jing khot sai sen to long shlur phi nga ala job yaka pyrthei U Blei jingkyrkhu amen tongin yadwai atrai jisu bi jonga kan ka por ngi ai ngo yame ngi le yo ban ai kan ka khubor shaki nong ngap baroh trangi dwai men play ki khmat bakin jaman sem bangin yo I ka jing sha ka Ktien ka jome men play ki download ka jongi bangin yo sngow ka Ktien ka jing shisha bahameu jisu ngin yo ai ka jing sok but dei tang mameu jisu boleh le nak ka banta jongi ban ai ka jing job ha ka jingem mela job not here mela pen shlur yangi ai boring inang ni shakmat bangilong ki khon ki jombe ki ba shlur ban yale yaki thma jong ka jingem baroh ban yale yaki bor ki buthap jong shaitan ngin yo ka jing job ha ka kerteng ka jomo jisu kerkhu yaki bangai baroh kerkhu tu ki ba yai ba ki jing jar ki ba pang ba chitom ha ka kerteng ka jomo jisu kin yo khia ha ka kerteng ka jomo jisu kin yo ka jing job to kerkhu yaki baroh ha ka kerteng ka jong jisu ngi dwai amen amen